Sa shisien pat nga ainguh ïa U Blei ba mynta ka sngi ngin ïa ïohsngew biang ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad ka jinghikai kaba nga kwah ngan ai mynta ka sngi ka dei shaphang ka jinglong mynsiem kaba dei. Kata ka dei ka kyrteng jong ka jinghikai kaba nga kwah ngan sdang mynta ka sngi. Ka jinglong mynsiem kaba dei. Te ïa ka jinglong mynsiem la ithuh ne la thew da ki briew ha ki rukom kiba pher bapher. Don kiba thew ïa ka jinglong mynsiem na ka jingroi. Da haba u briew u roi, da haba U Blei u pyndonkam, da haba u roi ha kaei kaba u leh, da u roi lehse ha ka ïoh ka kot, u roi ha ka koit ka khiah. Ngi thew ïa ka jinglong mynsiem nangta. Don kiba thew na ka jingngeit kaba mut ba uto u briew u lah ban ïaid da ka jingngeit. Kiwei kim lah ban ïaid kum u, u lah beit ban ngeit. Da u ïakynduh jingeh u don jingngeit, da u don jingpang u shu ngeit khiah. Don ba ngi thew na kata ka jinglong mynsiem jong ka jinglah ban ngeit. Don ruh kiba thew khamtam lei lei, kham bun hi ngi thew ïa ka jinglong mynsiem dei na ki jingai ki jong U Blei ha ka jingim. Ïa u briew ba don jingai, mo, ïa ki briew ba don ka gift, ka talent. Ngi pyrkhat ïa kito ki briew ba ki don ka jinglong mynsiem kaba khlaiñ. Bad kata ka dei ka rukom thew ka jong kiba bun ha kane ka jingim kaba ngi ïaid. Hynrei katkum ka jingsngewthuh kaba nga ïohi na ka ktien ka jong U Blei, ngam kwah ba ngan thew ïa ka jinglong mynsiem na kitei kiba nga ong hangne. Ngam kwah ngan thew na ka jingroi. Ngam kwah ngan thew na ka jinglah ban ngeit. Ngam kwah ngan thew na ka jingpyndonkam, na ka jingai, na ki gift kiba u don. Ngam kwah ngan thew na kawei pat. Nga kwah ba ngan pyni ïa phi kumno ka Baibl ka thew ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Kata ka dei kaba nga kwah ba ngin ïa peit bha. Namar ka donkam kane, ka da donkam palat ba ngin sngewthuh. Namar lada ngim sngewthuh ïa kane, kan pynpoi ïa ngi sha ka jaka kaba bakla. Phi i, shibun bah ki briew ki kohnguh, ki ïabud, ki ïashakri. Namar ba ki peit ïa ka jinglong mynsiem na kitei kiba nga kren. Hynrei nga kwah ha kane ka por ba ngan shu pyni ïa phi nangne ba ïa ka jinglong mynsiem kaba katkum ka ktien ka jong U Blei ka don bun rukom. Kam dei na kitei kiba nga pyni ïa leh. Lehse ngin ïa peit ïa kaba nyngkong, ngam ong ba ka dei kane kaba nyngkong, hynrei ngan sdang nangne da kaba nyngkong. Kaba nyngkong eh kaba nga kwah ngin ïa kren hangne ïa ka jinglong mynsiem kaba dei. Kata ka dei, lada phi peit bha ïa ka jinglong mynsiem kaba dei, ka Baibl ka thew na ka jinglah ban ïa map lane ban map. Phi, ka jinglah ban ïa map, ka jinglah ban map, ka dei ka jinglong mynsiem kaba ka Baibl ka kren bun bha. Nga kwah ba ngan pyni ïa phi kane ka jingmap mynta ka sngi katba lah. Ngin ym ïa kyrkieh, ngan pule ïa phi kane ka jingthoh na ka ktien ka jong U Blei. Bad ngin ïa peit ïa kane ka jingshisha ba u briew u lah ban ong U Blei u kyrkhu ïa u. U lah ban long u briew ba don gift, don talent. Hynrei lada une u briew, uta u briew lane kita ki briew kim pat lah satia ïa ka ban map, ki dang don ka jingbat nud lane bat sngewsih, ki dang mong ïano ïano. Kata ka jinglong mynsiem kam pat dei kaba biang, kam pat dei. Kata ka dei kaba ngan ong beit da kaba shai. Kata ka jinglong mynsiem ka dang bakla. La thew ïa ka jinglong mynsiem katkum na ka Baibl ha ka nongrim jong ka jinglah ban map. Phi i, U Blei u la map ïa ngi. U Blei u khraw haduh katta katta namar ba u lah ban map. Wat la ngi leh pop, ngi bakla, ngi ïaid ka jingim kaba pynsngewsih ïa u, ngi im ka jingim kaba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Hynrei U Blei u lah ban map ïa ngi. Bad namar ba u lah ban map, U Blei u khraw. Ngi burom ïa U Blei, ngi buh ïa U Blei hajrong. Namar ba U Blei u lah ban map. Phi, na kata ka daw, uba lah ban map, uba map dei uba don hajrong. Uba map um dei uba napoh, uba map u dei uba nalor. Uba don sha ka position kaba shaneng bha. Uta u briew u dei uba khraw. Nga ïohi don ki briew kiba pyrkhat ba ki dei kiba khraw, ba ki lah ban ïaleh pyrshah, ba ki lah ban jop da ka jinglah jong ki. Em, kata kam dei ka jinglong mynsiem kaba dei. U briew uba khraw ha ka hima ka jong U Blei u dei uba lah ban map. Te ka daw U Jisu u khraw. Blei U Kpa u khraw namar u lah ban map. Ngin ïa pule ïa kawei ka jingjia ha ka Baibl, ka jingthoh kaba U Jisu u kren, kata ka dei na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 18, na ka dkhot kaba 21, ter ter ka ong kine ki ktien. Ynda kumta u la wan u Petros ha u bad u la ong, Ko Trai, katno sien ba u paralok jong nga un leh pop ïa nga bad ba ngan map ïa u? Haduh hynñiew sien? U Jisu te u la ong ha u, Ngam ong ha me haduh hynñiew sien, hynrei haduh 70 sien hynñiew. Kane ka dei ka jingwan jong u Petros sha U Jisu, ba u kwah ban tip katno sien ngan hap map ïa u briew uba leh sniew. U pyrkhat ba ka ktien hynñiew lane ka number 7 ka dei ka completion lane kata ka jingpyndep. U pyrkhat ba ynda la dep map hynñiew ka mut la biang. U Jisu khlem jubab ïa u hynñiew sien, u ong 70 sien hynñiew. Katkum ki nongthoh ki ong ba kane ka 70 sien hynñiew ka kren shaphang ka 24 kynta, ka kren shaphang ka jingim kaba ngi hap ban map baroh shi sngi. Namar kata ka daw U Jisu u la dep ïa kane, u ïathuh da kane ïa u Petros. U ai da kane ka pharshi ïa u Petros. Nga pyrkhat ïa kane, nga kwah phin sngap ïa nga kane ka por. Nga pyrkhat ïa kane ba U Jisu, hadien ba u Petros u wan kylli ïa kane ka jingmap, nga da pyrkhat ba balei ba U Jisu u da ai da ka pharshi kaba jrong bha. Nga ngeit namar ba ka jingmap ka dei ka nongrim kaba donkam tam ïa ka jinglong mynsiem jong ngi. Te ngin ïa pule ïa kane ka pharshi kaba U Jisu u ïakren bad Petros, u ong kumne: Namar kata ïa ka hima ki bneng yn tharai kum uwei u syiem uba la mon ban ïakheiñ bad ki shakri jong u. Haba u la sdang te ban kheiñ, la wallam ha u ïa uwei ha uba u shah 10,000 ki talent. Hynrei haba um don ban siew, u kynrad jong u u la hukum ban die noh ïa u bad ïa ka tnga jong u bad ïa ki khun bad kiei kiei baroh kat kiba u don bad ban siew noh ïa ka ram. Namar kata uta u shakri haba u la dem u la mane, u da ong, Ko Kynrad, to ïaishah ïa nga te ngan siew baroh ïa me. U kynrad uta u shakri haba u la sngewsynei te u la pyllait ïa u bad u la map ïa kata ka ram ïa u. Te haba uta u shakri u la mih noh, u la shem ïa uwei na ki para shakri jong u ha uba u la shah 100 suka, bad u la kem ïa u na ka ryndang, u da ong, Ai ïa nga ïa kaba nga la shah. Namar kata uta u para shakri jong u haba u la dem ïa ki kjat jong u, u la kyrpad, u da ong, To ïaishah ïa nga te ngan siew ïa me. U te um shah, hynrei u la leit bret ïa u ha ka byndi tad ynda un siew ïa kata ka ram. Haba ki para shakri jong u ki la ïohi te ïa kine kiei kiei ba la leh, ki la ïasngewsih shibun eh. Bad ki la ïa wan ban ïathuh ïa kita kiei kiei baroh ba la leh ha u Kynrad jong. Ynda kumta haba u Kynrad jong u u la khot ïa lade ha u, u la ong ha u, me u shakri uba bymman, ïa kata ka ram baroh nga la map ïa me naba me la kyrpad ïa nga. Kam dei ba ma me ruh men isynei ïa u para shakri jong me kumba nga la isynei ïa me? Te u Kynrad jong u u la sngew bitar bad u la ai noh ïa u ha ki nongpynshitom haduh ba un da siew ïa ka ram jong u baroh. Kumta ruh u Kpa jong ngi, kumta ruh u Kpa jong nga uba ha bneng un leh ïa phi lada phin ym ïa map uwei pa uwei ïa la u para naduh la ka dohnud. Nga lyngngoh haba nga pule ïa kane ka pharshi ba u Jisu u da kren jrong bha ïa kane. Nga i kumba u Jisu u da hikai bha ïa kane. Bad ba nga lap ma nga ruh ba kane ka dei kaba donkam tam ha ka jingïadei bad ka jingshakri ïa U Blei. Phi i, u Jisu haba u ai ïa kane ka pharshi, u wanrah ïa ka jingmap jong une u Kynrad haba une uba shah ram u kyrpad. Bad u map ei sngewbha. Hynrei une u shakri uba la ïoh map ei, ynda u mih pat shabar u ïakynduh ïa kiwei pat kiba shah ram, um lah ban map. U siew kylliang da kaba sniew. Ka Baibl ka ong kiwei ki shakri ki ïohi ïa kane ki sngewsih bad ki leit ïathuh ïa kane sha u Kynrad. Une u Kynrad ynda u ïohsngew ïa kane u la sngew bitar. Ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien, nga kwah phin sngap ïa kine ki ktien, ka ong kumne: Me u shakri uba bymman. Phi i, kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan kren khyndiat ha kane ka por. Me u shakri uba bymman. Ïa kata ka ram baroh nga la map ïa me naba me la kyrpad ïa nga. Kam dei ba me ruh men isynei ïa u para shakri jong me kumba nga la isynei ïa me? Ynda phi pule ïa kane ka jingthoh, ki don kiei kiei kiba rieh hangne. Kawei kaba nga sngewtynnat hangne ka dei ba nga ïohi ba une u Kynrad u map. Kaba mut ba ngi haba ngi leh bakla, ngi leh pop, haba ngi phai sha U Blei, haba ngi pan map, U Blei u kloi ban map. Bad ynda haba u map ngi laitluid. Ka dei ïa ngi ba ngin ïakynduh ïa kiwei pat kiba ngi ïa don jingeh ha ka jingïaid lynti. Ngi ïa tyngkhuh hangne hangtai. Lada ngi ïakynduh kum kita ngi dei ban map. Lada ngim lah map, phi tip ne em, ngan ïathuh ïa phi, ngin poi ha ka jaka kaba eh. Namar balei? Phi ïohi une u shakri, ynda haba u khlem map ïa uto u para shakri, u bret pynban ïa u sha ka byndi. U Kynrad ynda u ïohsngew ïa kane, u khot ïa u, u ong ïa u kane ka ktien: Me u shakri uba bymman. Nga kwah ïa phi kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi. U ong ïa u, me u shakri, tang ba me dei u shakri uba bymman. Phi i, kata ka dei ka kyrdan kaba u Jisu u buh ha u Petros. Lada u Petros um lah ban map ïa ki para ki jong u, ïa kiwei pat ki para shakri, lada u Petros um lah ban map, une u Kynrad u khot ïa uta u shakri uba bymman. Na kata ka daw nga duwai ba U Blei un pynsngewthuh ïa phi ïa kane ka por. Ha khmat jong ki briew, lehse ngi lah ban don ki jingai kumba nga ong. Ngi lah ban dei ki briew kiba ki briew ki peit sha ngi. Hynrei ha khmat jong U Blei, lada ka dohnud jong ngi ka bat nud ïano ïano, lada ka jingim jong ngi ka bat sngewsih ïano ïano, lada ngi ïaid ïa kane ka jingim ngi khlem lah ban map, ngi thew ïa ki briew. Don lei lei kiba siew kylliang da kaba sniew sngewbha. Phi tip, kam pher la ngi ïa beh ïa ka kam U Blei. Kam pher la ngi ïa shakri Blei katno katno. Ha khmat jong U Blei u dang khot ïa ngi ki shakri kiba bymman lada ngim lah ban ïa map iwei ïa iwei pat. Nga kren ïa kane da ka ktien jong ka jingkitkhlieh. Nga kwah ba ngan wanrah ïa kane ka nongrim kham bniah. Ba haba nga pule ïa kane, nga ïohi, pynlong lada ngim lah ban map ïa kiwei, ngi hap ha ka kyrdan jong u shakri uba bymman. Bad phi pule na kane ka Baibl, kaei kaba U Jisu u leh hangne? U ong kumne, te u kynrad jong u u la sngew bitar bad u la ai noh ïa u ha ki nongpynshitom haduh ban siew ïa ka ram jong u baroh. Phi i kane ka ktien, ngam mut ban ong ba phin shu pule kumto. Kane ka ktien ka dei ka kyntien kaba eh bha. Ba ïa uto u shakri uba bymman, uba khlem lah ban map, une u kynrad u aiti ïa u ha u nongpynshitom. Phi, kane ka kyntien nga lap ma nga ba nga pule ïa une u nongpynshitom. Ka kren ïa ka bor ka jong u Soitan, ka kren ïa mynsiem bymman, ïa ki bor jingdum ki ïoh ban ïaleh ïa uto u briew. Na kata ka daw nga duwai ba U Blei un plie ka jingsngewthuh jong phi, ba phin sngewthuh mynta ka sngi. Nga kwah ba phin shai ba ka jingshah ïaleh ha ki bor jingdum, ka jingshah jynjar khlem da dei na ki mynsiem bymman, ka jingshah teh ka jingbymlait na ki bor ksuid kiba ïaleh ha ka jingim jong u briew, kham bun sien ka dei namar ba ngi khlem map. Ngi hap ha une u nongpynshitom. Ngam kwah ba kane ka ktien phin shu bret noh ïa ka. Nga kwah phin ïai sngap ïa ka namar ka dei kaba donkam. Phi, ka jingmap, ka jingmap kaba U Blei u la map ïa ngi ka khraw palat. U la map ïa ngi ha ka por ba ngi dang long ki nongpop. U la ïap ïa pli na ka bynta jong ngi, u la pynïasuk da ka snam. Ngi la ïoh map bad ngi dang ïoh map haduh mynta ka sngi. Nga pyrkhat ïa kane ka ktien, nga ïoh mynsiem. Lada U Blei u ong ïa kane ka ktien ba lada ngi la ïoh map, ngi ruh ngi dei ban map. Bad lada ngi map, U Blei ïa ngi ruh un map. Hangta nga sngewtynnat ba ngan pyrkhat ba ngin ïaid ha ka jingïoh map, ngi dei ban ïaid da ka jingïamap. Namar lada ngim ïaid da ka jinglah ban map, ngin ym ïoh map na U Blei. Kam don kaba tang shiliang. U Jisu hangne u ïathuh ïa u Petros, u ong, ym dei tang hynñiew sien, 70 sien hynñiew. Kaba mut ba katba me dang lah ban map, nga ruh ngan map ïa ki pop ki jong me. Sngewnguh ïa U Blei ïa kata ba ka jinglong mynsiem kaba shisha lane ka jinglong mynsiem kaba dei, ym shym la thew na kawei pat, la thew na ka jinglah ban map. Bad nga kwah ha kane ka por ba ngan pyni ïa phi ba ka jingma ka khraw palat. Sngap u ong kumno hangne, u ong, kumta ruh u Kpa jong nga uba ha bneng un leh ïa phi lada phin ym ïa map uwei pa uwei ïa la u para naduh la ka dohnud. Phi, kane ka dei kaba nga ong phi mynta ba U Blei un leh kumjuh. Ba u ïeh ïoh bor jingdum lada ngim ïa map naduh ka dohnud. Sngewtynnat ïa ka ktien ba ong naduh ka dohnud. Te ngin ïa map naduh ka dohnud. Nga pule ïa kane ka Baibl, ka ktah bha ïa nga. Haba nga pyrkhat ïa kane ka jingmap, te ka daw wanrah ha kane ka voice message mynta ba nga sngewnguh palat ïa U Blei. Nga ïohi ba U Blei u dei uba bha shisha. U Blei u dei uba khraw. U Blei u dei uba kloi ban map. U dang map ïa ngi haduh mynta ka sngi. Ïano phin bat nud, ïano phin bat sngewsih, balei phim map? Ngan pyni ïa phi ba ka jingmap ka don jingïadei bad ka jingngeit. Ka jingmap ka don jingïadei bad ka jingngeit. Lehse lada nga ong da kumwei pat, ka jingngeit khlem ka jingmap kam dei ka jingngeit. Namar phin da pule ïa kata, phin lap na u Markos ka lynnong kaba 11. Peit, ngan pule ïa phi na kane ka lynnong kaba 11. U Jisu u ïathuh ïa kane hadien ba u la tim ïa utu u dieng dumbur, bad da kum lashai u ïalam ïa ki synran na kajuh ka jaka. Na ka lynnong kaba 11, ka dkhot ba 29 jong u Markos. Ngan pule ïa kane ka por, ka dkhot kaba 20. Haba ki la ïaid lait mynstep ruh, ki la ïohi ïa u dieng dumbur ba u la ïaid tyrkhong naduh ki thied. U Petros te haba u la kynmaw pat u la ong ha u, ko Kynrad, ha khmih, uta u dieng dumbur ïa uba me la tim u la ïaid tyrkhong noh. U Jisu u da ïathuh, u la ong, te ha ki to ïoh ma phi ka jingngeit ha U Blei. Shisha nga ong ha phi ba uno uno ruh uban ong ha une u lum, to long bad la rat noh, to noh ruh sha duriaw, bad un ym sngew artatien la ka dohnud, hynrei un ngeit ba yn sa long kaei kaei ruh ïa kiba u la ong, kan long ïa u kaei kaei ruh ïa kaba u la ong. Ynda la dep ïa kane u ong kumne, namar kata nga ong ha phi ba kiei kiei baroh kat kiba phi pan, haba phi kyrpad, to ngeit ba phi pdiang ïa kita, te phin sa ïoh. Haba phi da ïeng kyrpad ruh, to map, lada phi bat sngewsih ïano ïano ruh, ba u Kpa jong phi ruh uba ha bneng un map ïa phi ïa ki ryngkang jong phi. Hynrei lada phi phim ïa map, te u Kpa jong phi uba ha bneng un ym map ïa ki ryngkang jong phi. Phi, kane ka dei ka nongrim kaba nga ïohi ba ka jingmap ka dei ka jinglong mynsiem kaba dei. Ka jingmap ka dei ka jinglong mynsiem kaba dei. Balei nga ong kaba dei? Namar ka lah bakla. Kan kylla long kabym dei lada phi ïaid ïa ka jinglong mynsiem ryngkat bad ka dohnud kabym map. Ka jingmap ka dei ka nongrim ïa ka jinglong mynsiem, ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ba ngin da map ruh, ngi dei ban da map naduh ka dohnud. Ngin ym dei ban thew, ngin ym dei ban bat sngewsih, ngin ym dei ban kynmaw. Bad nga ïohi hangne ba ka jingngeit ka don jingïadei bad ka jingmap. U hikai ka jingngeit hangne. Kren ïa u dieng dumbur u ïap naduh ki thied. U ong ïa u Petros bad ïa ki synran, shisha shisha nga ong ha phi ba lada phin ong ïa u lum, long ba la rat noh sha duriaw, lada phim artatien ha ka dohnud, kan long kaei kaei ruh ba phi ong. Bad u ong ïa kine ki ktien, u ong, namar kata lada phi pan, namar kata nga ong ha phi, ha kiei kiei baroh kat kaba phi pan, haba phi kyrpad, ngeit ba phi pdiang kita, te phin sa ïoh. Tang ba wanrah ïa kane ka nongrim. Ong lada phi ïeng kyrpad, kynmaw ban map. Namar lada phim map, ym don jingïadei bad U Blei. Lada u briew hi um lah ban map, ka jingngeit jong u ka dei kaba thala. Ngan ong beit ïa kata, ka jingngeit jong u ka dei kaba myntoi ei ruh em. Lada ngan shu kren beit ïa u, U Blei um pdiang wat lada u ngeit ïa kata katno ruh. Namar ka jingmap ka dei ka nongrim. Ba lada phi mut ban ïaid da ka jingngeit, phi dei phin ong la kloi ban map ïa ki briew baroh. Ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Sngap ha, ngan pyni ïa phi ha kane. Ba ka jingmap, ka jingmap ka plie lynti ïa U Blei. Sngap ha mo. Ka jingmap ka plie lynti ïa U Blei ba un leh ki kam ba. Ka jingmap ka pynlong ïa U Blei ba un ïoh ban trei da ka bor ha ka jingim jong ki briew. Mo. Katba ka jingbymap, sngap mo, ngan pyni ïa phi na ka Baibl. Ka jingmap ka plie lynti ïa ki kam ba. Ka jingmap ka plie lynti ïa ka jingpynkhiah. Ka jingmap ka plie lynti ïa ka jubab na U Trai. Katba ka jingbymap ka plie lynti ïa u Soitan, ïa u bymman. Ngan da pyni ïa phi na ka Baibl ïa kata. To ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei, kumno u Apostol Paul u thoh ha ka shithi kaba 2 Korinth, lynnong kaba 2. Ngan shu pule tang na ka dkhot kaba 10 bad kaba 11. Sngap, u ong kumne: Hynrei ïa uba phi ïa map ïa kaei kaei ruh, nga ruh nga map. Namar lada nga la map ma nga ruh kaei kaei ruh ïa uba nga la map na ka bynta jong phi, nga la map ïa kata ha U Khrist. U Paul hangne u kyntu ïa kine ki briew kiba leh palat. Oh. Ïa kine ki nongleh palat, kiba la pynmong, kiba la leh kaei kaei kaba ym dei. Hynrei u Paul u ong ïa kine ki ktien: Ïa uno uno uba phi ïa map ïa kaei kaei ruh, nga ruh nga map. Namar haba nga la map ma nga ïa kaei kaei ruh ïa kaba nga la map na ka bynta jong phi, nga la map ïa kata ha U Khrist. Te kane ka jingmap kam dei ba phi shu map, hynrei phi map ha U Khrist. Kane kaba ong nga la map ha U Khrist ka mut halor ka nongrim jong ka jingïoh map kaba phi ïoh na U Jisu Khrist. Kumno u la map ïa phi, halor kata ka nongrim ngi ruh ngi ïa map ïa kiwei. Apostol Paul u ong ïa kata. Peit, nga pyni ïa phi ba lada phim map, phi plie lynti pynban u Soitan. Kata ka daw u sa ong ha ka dkhot ba 11, ba un ym leh phon ïa ngi da u Soitan, namar ngim long kibym tip ïa ki buit jong u. Phi, ba un ym leh phon ïa ngi. Ha kiwei ki ktien, ba u Soitan un ym ïoh shalai ïa ngi, un ym ïoh pynïaid ïa ngi, un ym ïoh shukor ïa ngi. Namar ngim long kibym tip ïa ki buit jong u Soitan. Ka mut aïu kane? Ka mut ba phi pule lut ïa kane, ka mut lada phim ïa map, Soitan u ïoh shad kmen hangta, u ïoh ban trei ïa ka jait ka jait. Hynrei lada phi ïa map iwei ïa iwei, ka kut noh ba u Soitan um don jaka hangta. Te ka daw nga kwah ïa phi kane ka por ba phin tip. Hooid, ki don kiwei pat ki jingla mynsiem kiba ngin sa ïa peit. Hynrei nga pyni mynta ka sngi ka jingla mynsiem kaba dei. Ba ka jingla mynsiem kaba dei ka dei kane, ba ngi ïaid ha ka jingim kaba ngi lah ban ïa map iwei ïa iwei, ban map ïa kiba leh sniew ïa ngi, ban map ïa ki briew baroh. Sha ngan ong ïa phi shuwa ba ngan pynkut. Ka don ka por kaba ngi la bakla ha ka jingim, ngi la ïaid ka jingim kaba ym dei. Teng teng ngi pyrkhat ba U Blei um lah map shuh. Kata ngi sah sah ha ka jingim. Phi tip, lada phim lah shuh ban pdiang, lada phim lah pdiang ba U Blei u la map, ka sah phi. Na kata ka daw, na ka jingngeit nga kren, lada phi map ïa ka jingleh sniew jong kiwei, lada phi map ïa ki briew baroh, kaba khatduh kaba ngan shu ong, phi dei phi map ruh ïa lade. Map ïa la ka jong ka jingim. Nai peit da katu kajuh kaba ring, sdang ban ïaid shakhmat da ka jingim kaba thymmai, da ka jinglah ban map kaba phi ïoh na U Jisu Khrist. Nga ngeit kane ka jinghikai kan ïarap ïa phi ba phin ïohi ba ki mynsiem bymman kin ym lah ïa ki briew kiba ïaid ha ka lynti jong ka jingmap. To ngin ym ïa buh nud ïano ïano, ngin ym ïa kren sniew ïano ïano. To ngin ïa ïaid ka jingim kaba kloi ban map. Ngin ïohi ïa ka burom Blei ka jong me. Trai, ngi ai sha me ka burom. Ngi sngewnguh ïa me, ko Trai, ba me hikai ïa ngi kane ka nongrim. Ngi tip, A Blei, ïa ka jinglong mynsiem ym shym la thew, ko Trai, tang na ka jingroi. Tang na kiei kiei kiba ngi ïoh ha ka jingim. Ym shym la thaw ko Trai wat na ki jingdon bad ki jinglah. Ei ka jingla mynsiem la thaw ko Trai ha ka nongrim jong ka jinglah ban map. Bad A Blei kumba me ba la map ïa ngi, ngi ruh ngi kwah ban map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Trai ha kane ka por nga duwai ba men kyrkhu ïa kine ki briew kiba ïohsngew. Ba lada don kano kano kawei pat kaba pynthut kaba pynmong, pynlong ïa ki ba kin pyllait lut ïa lade da kaba ki kloi ban ïasuk ban ïamap ïa ka jingmap kaba ha u Jisu Khrist. Ngi ai sha me ka burom ko Pa, ha u Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.